Jingyadai hapdeng ke Pakistan bat ke sorkar Taliban jong ke Afghanistan kalanang sniu hadien baki arteli kiri kilayakno mar kelyang halor ki jingther hakithan kaput. Kinong pej bnia ki ong makani ke jingjia kadai sakawai pat ke jingya kanat kabala penmi ya ke jingship tieng ba ke jingyale kaput kanang jor shushu. Kat gum ki jinga thu khubor ha ka ar pratarik ujliu ar hachar ar punriu ki bor sipai Pakistan ki penlong ya ki jingther de ki lingsun bat ki bor khendo ha ki jalla paktika bat kunar ki baha bapo Afghanistan. Ka sorkar Pakistan kalong bagini ki jingther ki latmu tangye ki kinhun leno ki baga kinno baki don benta ha ki jingsha thombor hapo Pakistan. Ki bor sipai Pakistan ki penskem ba ka jingya khun jungki kalong persha ki kinhun leno bat persha ki patba nong shong snong. Hadin kini ki jingther ka sorkar Taliban kala penbana ba kala jubab da ki jingther shiki benta jong ka Pakistan. Hakaliang jongka ka Pakistan kala kam ba ki bor jingada jongka kilala ban penha pat penjulor southli ki drone ki balasha pendon kam hakini ki jingther. Kani kala pen I ba ka jinga kana hapdeng ki arteli kiri ka dangnang jor bat kala ban nang pensniu ya ka jinga dai hakathan. Ka jingjia kalawan ra ru ya ka jingsau khia halor ka jingsngan jong ki patba. Ka Pakistan ka ong bakala ther tang ya ki chaka badon ki leno henrei ka sorkar Taliban ka kenno baki jingther jong ka Pakistan kilasha ya ki snong bat ki snong briu ka bala penlong ya bun ngut kinong chong snong kenthop ya ki kenthai bat ki khenna bandu ya la ka jingim lani ban mensau. Ki jingithu khubor na kiliang baro ki dang ya pher bat patla ban penshisha patba ya ka jingdon jong kinong du mensim. Hakaliang jong ka United Nations kala penpau ya ka jingsau khia ka bajur halor ka jinglong jingman. Ka United Nations kala ong bakat kum ki jingyo lum jingtep banengkong bun ngut kiriu patba kilasha kta hakini ki jingya kanat. Kaseng kala kentu ya ke Pakistan bat Afghanistan bakin pensange mardor ya ke jingther bat ban pendon kam da ke jingya kren bat jingya suk ban penbet ya ke jingya pher jingmun. Kinong bet pinia ki ong ba kadaw kabukong san jong kani ke jingya kanat kadai ke jingya pher jingmun halor ki kenhun leno hakithan kapun. Ka Pakistan ka chukeno ba ka sorkar Taliban ka ailat ya ki kinhun kum ka tehrik I Taliban Pakistan ni TTP ban penun kam ya ka khando Afghanistan kum ka jakari mat ban penlong ya ki jing thombor hapo Pakistan. Henrei ka Taliban ka kentat jori kini ki jing keno. Kala ong maka Pakistan ka shukeno ya ka Afghanistan namar ki jing jing dari jongkahi. Watla ladon bun snem ki jing persang ban wanra ya ka ceasefire hagi snem baladem henrei ka jingya kana na kaput kadang yai beteng. Ki arteli kiri minta ki dang yai ai jing maha mar keliang bat ki dang pen I bakilong ki bala pen kre ban le ya ki kam shipai lada ka jingya ka jia kadang beteng. Kinong pet binia ki maham balada omla ban penbet ya kani ka jingya pher jingmut lingba ka jingya kren ka jingya le kaput kala ban nangjor bat kan nang kta om tangya ka Pakistan bat Afghanistan henrei ka jingsngan jong kathan hi barok away.